Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi ka channel siang bahas subscribe nak mentah. Ka kun hen yau trip National Awakening Movement khnam ha kesni balang kala dawa ya ka sarkar lane Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hill District bakan weng nok Mardor ya ka jing penjari ya ka section Chispa Sape Sau CRPC nado ka khat arterik jong mentau banai nado ka por chipe beje menmit balamana tang ya ki dukan di jing bam ka jing tempen ha sur jing rwai hagi kali hakaleng gadong ba shilong ngi dawa jor ba ka sarkar lane DC kan weng no ya kane ka hukum wood bat lada kim weng ngin penlek ran yaw menteri rangba NPP UDP HS PDP BJP sarkar Meghalaya hakaying kashiri ong kerwa balapha da working president ka khnam uba Thomas Pasa haw kerwa balapha shagilat pathai kubor ka jing penjari ya ka section Chispa Sape Sau CRPC da ka DC East Khasi Hill District Hasor Shillong bat ban khang lat ya gipat ba ban pli dukan hadin ke chipe beje menmit kadai ke jing phla bat ke jing kubur jong sarkar jela bat ka tanan pulit kamla bat kamlong ke batbit ban te lakam ya ke jing huri hura bat banwan ra ya ke syongsuk syong ngan ha ke jela kane ke jing pemana jong ke DC ka pertajam ba ki shnat pulin kimlong ki betibit bat kimla banyada ya pat ba ka sarkar ka kwa banset ya ki pat ba haging kisem jongki bandon ka syongsuk syong ngan lada ha kane karkom te wat ki le no ru ki lahi banwan ra ka syongsuk syong ngan balai ngidon kampulit labu jingkeli ka khnam kala prem jor ya kane gelenti khaw put ka ba ka sarkar kalashim nakadaw ko jingkerdu kam bat ban persyang ban yang halagi jongki kejat bat ban kersyan ban psa ya la ka ying kesem ki pat ba ki persyang ban tremit da ka ba pli dukan bam ban psa ya ki ba haying sem wat la ka dai hakandai lat la ne harai umkra la ne haki wei gi jaka menta tang na kadaw kita ki ba bu aj min bat ban penklumar bat namar ba ka tanan pulit kamla ban te lakam ka longmo ka ba syong nia ban chupa khang dukan ya baro bat ban penbor ya ki ban thia klembam la berap kurwo ato la da bam ja harut surok hakandai lat la ne halai umkra shipliang ka pen bu aj mo la kan thok ka khnam ka Chispa Sape Sau CRPC bat ka jing penbor ya ki dukan ban ompli hadin ke shpe beje menmit kadai ke jing persyang jong ke sarkar ban khang lat ya ki pat ba ban kamai ban psa bat ban penim ya ka ying ka sem bat kane ke jing khang lat jong ke sarkar kadai ke jing pengkhen ya ka hok jong ki pat ba kapala aibor da ka artikel RPW jong geriti sanchar kari India kublai shibun